Wan Pai Kirki Prime Minister Jiko India Narendra Modi na Saudi Arabia namar ka jingsha hirtma ga kendit kendit jong ga Jammu and Kashmir kino ki ri ga sumar ya ki kin hun lena kan haban pedang ya ka nu ka rai ka ba mi nangta kum ka bainong yaki balai ka Jammu and Kashmir ka jukhi barbor ka thma tang ha ga por ba sanshar ka BJP hapo jong ka sarkar kami ka jings dang ban tokit ya ka jingsha hirtma ka shirkhai ya ki nong sangkai perthai ka bala jia ha ka siteng sngi jongga ar po arturik jong menentau benai yayong arhajar husan hajan jongga pahalgram hapo jongga Jammu and Kashmir kapen pauba kidon kuma saungut ki kinhun lena kibla pen krek bhai lade ban senrik kuli napang ya ki ru pajba ki badon hakate ke jaka kabade ke wi ni ki jaka sangkai perthai kaba pengat bha ke badon hapo jongga Jammu and Kashmir katkum ke jithu jong ki intelligent la ongba kane ke jingjia kadai ke bale de ke wi ke sengking ater kum kata ke kinhun ke bala tip da kata ka The Resistance Front lani kata ka TRF kabadairu kabala penkha lingba ka wi ke kinhun lena napo jonggari Pakistan kata ka de leskar itaiba bat ka ni ke kinhun ka yoru ye ke jingira ban krishan bha na ka inter service intelligence lani ISI jonggari Pakistan ban penbet penbiang ye ki tiar baro ban pha bat ban rung hapo jonggari India wat lana ke liang jonggari India kala pendon kam da ki tiar juga juk start menta kumno ban ai ke jira khnang ba ki no ki kinhun le no ki badon hapo juga te ki khaput kinoma ban rung ha India kum ki drone ki thermal imaging ki surveillance grid bat ki electric fencing hanroi ki ni ki kinhun le no ki dangla ban yu rung hapo jonggari India lingba ka jingsim ka bu ka jungki ya ka jingdom julo bat ya ka jingdom jonggamet namar ka jinglong khlaupalat jong gi tei ki jaka shu nagelang jong ga ka kinhun TRF kala kamba kani ka jing thombor ka jongki ya kani ka pahalgram ka de ka jing persha ka juri ka sarkar BJP hapo jonggari India bagala wengno ya ka article like spa ni puai na Jammu and Kashmir ha usnam ar hajar khat khandai kum ka jing persha ya ka jingwan bu hasnong jongki briu ki bana bar jongga jela kini ki kinhun lena la ongba kilawan na ki than jongga bazar bat medo bat kila set na phang di ki tirsiat Kiblasna napo jonggari mereka kum ka M4 carbine bat ki AK-47 kiladan hadu kuma san phau hadu nyu phongut ki bru kiblasna de ki kuli ha ka jingset ke jongki bat balayo ru ban pelaj no ya kini ki lanat na kini ke jingjia ha ka te hi ke janmet jong ka sngi bar bat ya kini ke jingjia la haban itino ya ke jingto kit na ka tanat polis jong ka Jammu and Kashmir sha ka National Investigation Agency lane NIA ka bade ka wei ni ki tanat kit ki ba crowdu jonggari India bat lingba ki jingte bla ongba hadin juga jinglap ya ki sakhi ki sabut lingba ki intelligent ki penpau ba kiladon hadu kuma saungut ki kinhun lena ki ba kinthop ya ki arngut ba ki de ki breu ki bana bar jonggari lingba ka jing senret kuli bat ka riam ka bet ki jongkiru ong ka jingtip lingba ka jinglap ya ki sakhi ki sabut hadin be ka poi ha ka te ka jaka ka bala jia ka ni ki jingjia kine ki kinhun lena ningkong ki la poi ha ka te ka jaka sangkai jongkinong jingok kai perthai ki la ong ru ba baro ki khna ba ki kinthai ki de ban phat cha singai kim de ban yang hajan namar kin sa senret kuli ha ka te ka jaka kumta onda haba kila poi ha ka te ka jaka hajan kila senret kuli da phang kat balap kat basyam bat ya kani ka jingjia la yo I bar sakhiru da ki pajba ki badon ha ka te ka jaka na ka jingset ka jongki kat hadu ba kala linkin ka snam ha ka te ka jaka badla ong ba kidon kat to kani ki nong sangkai perthai ha ka te ki jaka kile thoba kila lot ye ki jan phong ki jongki haswa ba kan set yap ye ki bat na galyang joki police kila pensi sha ya gane ka banta kumbale tho na ki te ki nong sangkai perthai ha ka te ka por bat kani ka jingset joki te ki kinhun le no kala ne kumba arpho hadu arpusan minute ha ka te ka jaka kat kum ga je tho la ong ba arngut na ki te ki kinhun le no ki te ki bala ra ya ki M4 carbine bat arngut na ki weipat ki te ki bala ra ya ki AK-47 kilat pahra jong ki polis kila keli jingkeli ki nong chong snong banwat ya ka daw la hato ki ni ki kinhun le no ki don ne am ki nong rap ya gre ka kinhun le no haba ki wan herthma ha ka te ki jaka katkum ka jiyo jingtip baga jing phat no jong ki kinhun le no hadin bagla dab ban panyap ya ki ar phon rungut ki bru ha ka te ki ju ka jaka ka jing ka mi hang ne ga long ba ki ne ki kinhun le no kila jam lingba jong uput jong ka kichwar bat poi sa pesaran lingba ka ke nernat da ka jirap joki bru ko yalam linti yaki ya ka lalap kat kum ka jingtip ka bamnya jong ka NIA laong ba lingba ka jingtip jong ka tana tokit lalap ba ka kinhun le no kala donru ya ka jinghusiar ha ki khindet sngi ka dap
Hashwa ban hirtma yaki bomdai ki trasnong bagala bandon ka jimpin phai yaki LED bom watla nagaleng jo katnat to kit kam patla ban pendikra lut yakaneru hanrai nagaleng jo Prime Minister jo India Narendra Modi ula 1 kirki na naga jinglai jong u Saudi Arabia bani kendu yu National Security Advisor u Ajit Dwal baru external minister USJ Sankar haga step juga sengi balang han New Delhi banya keren sani halor jonggere ke jingsha hertma jongga Kashmir ha kiri ki kinhun leno napo jonggeri Pakistan kini ke jingrung be ain jogi bari kadai ke belajar kha ha line of control jongga Jammu and Kashmir bat ka Pakistan lingba ka Baramulla district mentai ke sengi balang nak liang juga sipai army juga India kila ong bak lelong be husir ha habakidon hagate ke jaka ka kinhun sipai ka badan hangne ha ULOC kalama hamjur bha ba yamanta lada kidon ginu ki berung bami hapo jong uni ULOC nagaliang juga sipai jongguri India kin set baik ye ki bekum kita kumta gere ke jingsha hertma juga pahalgam kala penbitar lap ye ke India bat hadu mentak sengi keladon hadu komba arpo prangut e ki bru ke bela klatna hashwa juga ke jingjia hapo juga pahalgam he sipai juga ri Pakistan ulapen pau ye ki kitin ke pen subhas new bha ya gere ke jingsha hertma jonggeri India ha Kashmir haga arko arturik jong uyayong jum tausnam ar apusan bagani ka debet kabalale dagi kinhun sanking atiar napo jonggeri Pakistan bat haga juga poru kila kam ya ke jingjia hapo jong ka pahalgam ladaga tra tokit jonggeri India kan pensi shaba kani ka jingjia hapo jong ka pahalgam kadai kabalale dagi niki kinhun sanking atiar napo jonggeri Pakistan nagalang jonggeri India ru kan om ajam zatia bakan le ru ya kabadon kam namar ka jingdu no yeki mensem ki belului bakim dai ban susha penyap kai ha kini ki ru thrang snam ka India kadai ka wei ni ki ri ka kren ha sapang kumno ban pendu jat yeki kinhun le no ha ka leng saudong ka perthai lada ka nu ko ri ka baju ai jakari yeki kinhun le no ken ha ban pedang ru yeka bainong lada poi ha unu putu ong u Prime Star jonggeri India ha ki lat patha ko bor hapo jonggeri India ko blesbun tat hadu bai kendu ha ka wepat ka video